Shubor nakaslem jong unongsan hima. U Arman disyar u badi uting shop ke film Raibi. Ulayat hu bahagan ke film u ak musamla u bapuli sha London. Hendrai anda ulawan pai sha India bat sha kejela lajong. Keralong shisha kejinya per. Kini kejing penpau u Arman kedai kejinya keren buat unongsan hima habagan ke film Raibi. Kan sepen mino habiju sinma Shillong hagah nyo tarik nai wiang raja alpusan. Ya kan ke film lepen mi da uba wan suk lang pingrup. Bala direct da uba Ricky Disyar, bala ak do Arman Disyar, Golden Star Suchang, Barisha Maulong, bat Ricky Disyar. Man laki jing beliau, laki jong kejing ma, laki bangya. Nikendo, ya ketika kasawasa, ya kejing ahapan yale, lem kota kampois esai, kalak ban kelat bay. Kublai pat ba ngi pedang sobai pi syagan di YouTube channel jengi unong san hima mentang i don i ting shop jong ka film Raibi iba Arman Disyar te ba pila ban introduce la di Katling jonga Arman Disyar ngasyong ngasa po laikor te shlong tra jonga nang te po than mo sram stay mo kapan ya gane film ngin sapen mi po biju cinema hall te mentang ngin ngap eka tarik te nang ta hagani ka film pi akum we hagani ka film ngade way u nong shong shnong u bangasa sha bar ma sha bar jonga ne ka ri India bang te ngasa po London te hagani ka film te ngade way brio bangal em po pareng te kala pher ga jingim ban po India ne po gari Meghalaya gari khase jongi te kala pher ga jingim stay kala pher shibun ba shne naduk ten thle ka jingyang kat kum ka jinglong ha film te dan dal apai hane po kasne ka shnong ade bang shnong ade te ngai kendo pat ya itawi bri ba ngai tenan te ngasimbai ba ine bri bang itana ro in long bait kumbanga ngaya stay ngalong stay hakata kerkom kan pi ong pi akum uta u beriu bana bar ma te pi ya ita kamut chinish po meg pi kendo chinish po Meghalaya hi ngadai ban nani na po Meghalaya te long apule na shabar kan ngalapule shabar la aslam kan mut pi tharai hangni po ka film pi adan nilai bon nang batasyo lai pau sa pau plus kum tahi ban ki bariar kan kamut hagani ka film pi let chadu sha London ban let ring dori ka film mi film ngiring pe po Meghalaya tembangi penondor kata ka rukom ban kan dei po London te ki clips ki scene ru kimbun rastai ba kadai kalan shatai ndangi shupen wandor kata ka rukom kan te ka shampor ka nusngi ka ban ring dori ka film yang ate kumtai khatsan sngi ya hapo khatsan sngi te pi sngo shamjing pi sngo kumno por pi ring dori ka film ngalong ngapong biangi long ngamda than te nang ba kidani hateng ma ba namar ngi teng kendo lau jong director ne unong ice script ini unong batai ngi ka pher dei te haman lau jong director klub ka pher ba te ka jing ni to sia ki ong ba phite kamlong ban le kum to tere na kum ta te tang ita hi da ai ba kham shamjing en khanyat kan te dala batai pat ngi long la ya la hai kan te nakaleng ka jong pi ka ik jing mut jong gani ka film Raibi kat ka jing tip jonga ka jing mut jong film Raibi de ka jing har pateng haki bubun menta kan te nganom itu ya ka story jong film railang ben satipan namar ki jing har pateng ki bon pi dale baru kadang ke jing har pateng nam ta ka ba pile senior dan jing har pateng jing senior te haka bubun rukom nadu nakalong yeng long sem nadu ka kam shimet ru shubo ka kam jongar dangale aladang akum le tam nga ki khun ki jongar kin long kum tai kin bot ta kalong Raibi te ka hiar te tu jing har pateng ya ik bangale ka
bas niyo na ka baharo. Te kani ka di ka film ka bakat nu. Tip kani ka di ka film bakat na ba sipaw na bakat way na kumtay taray. Kani ka film kila aring dor la kat nu senam ne daki benai ne. Kani film la slam day. Te mot ban penmi no men ha kini kisnem bal adam. Te ni shamjing e kinong kitrai ma trai ne film ki ang shamjing e aga jingrot jingsep ikan trai ban le kani ka CBFC kata hi tengar ngam datip bahas pangkata mar ngadai tong akma. Tiki ong ban sa penmi shen po biju cinema hall. Te kapor kamut pimpat la mo ban batay. Kapor ngam pala ban batay. Te mereka tarik ru ngam ki ong hinyo tarik rai long banong bantikna te kimpat tikna rakan. Te hagan ka film pi shem banta kat nungut ki puran. Ipuran medan mentawan ngate idan iway. Tangi te ki badan kajing ruai pan ya bon ni kan tele dan lang i sanmi nang ta meda risha mensong bat i itu Jesse Korba kita ke dan sangot bat abanong klau te ki dugi longkum ki badan mentah kajing ruai kan te bai dei benta ban nga ban ya film ban ide bari molong i ba ka jirai persama ban nga Hakan ka film ba pi ya lit ring dor. Hakapo pi ya lenti ban lit ring dor kan ka film. Don kita ki jing ne pi sngo ya de jing mut bahane ka. Perbaring dor ini film namar nga bat i bari shamolong puran jong film. Te long ngilai ak ke music video. Ka jirai persama. Te kamda shimjing thanra kawai rung lai thu i tha ba ngilai kran nge long parlau. Kam dae ra kini bentar ki bang ak bat hi tinga sotanat ru il marba i ilong bri ba kongo ba ma la dang ya jing lang ru Hakani ka film dan kat no tali ki jing rai kani film ki dan lightly ki rai kawai ke ga love song kawai ke ga kambang ka hit song ma ke jing ka to film jing rai Mr. Shillong te nang ta sa kawai pat ke ga sad song Te ya kita ki lightly ki music video pla plat ne kom no ne. Baru lightning la pelat mah. Te kini kawai ka title song ko dai ka kabangila dang sepelat ni. Pila ban batai ya ki music video ba pila ya plat haki YouTube channel you khnang ba ki pat ba ki la mo ban ya sakhi ling ba ki music video na bantai kini ka film. Itu artali ki bangadi ki lightly bro ki jurai. Te artli ki balad pelat kamen shwa. Te ibat ya kini ka bamta ka badang pelat shan ngi pelat ya po 2D 2L entertainment. Ya kini ka theme song jang ka raibi. Ki kentien mo ki ba pi kwa ban kerpat nau pat ba nak benta ban ya kini ka film raibi. Baru si kata ngi kerpat dai ngi kumtama silong brave dan ngi dan kam ita kumbangi dan kami ki bang atrai kita hargin dan kami ngi te parang ngilong ngi kerpat kan pat sesian mah ba hakane kenti ka bamentaru ailang mah ketika diang ba penuan kersan lang ini nak kapor ya kumapiju kersan ni film kasih baro te ngi scam ba kejing trelang jong pi kalong kum kejing ai mesti mengi nak kapor bagi nang la ban mi shibun ki film shibun ki music video bar kum tat ter kham tam e hakane ka kanti ba mentang karpat jur pi ki pait ba ki perlok jonga ki bayeng basem ki badai fans jonga te karpat ba pen wan khnang ha ka sngi ki bagin pelaj ni film raibi hapo biju cinema hall tang kita kentian ngi scam pen ailang je support ni ku bleshbon Te ku bleshbon ni ka por jong pi. Tak boleh.